Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kawei ka Gypsy kaba don ïa u number ML015989 bad kaba dei jong ka tnat PWD ka la shah thang ha ki riew runar ki bym lah ban ithuh ha Nongmynsong, Shillong. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 2 baje mynstep hajan ka Post Office Nongmynsong, Umkdait. Halor kane ki la register case bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat ban kem ïa ki nongleh kam sniew kiba don kti ha katei ka kam.